Kulit Khubor ngapa yang subhai pi jakan kawai pat ke episode jang ke Adolescents Unfiltered. Jakan ka podcast lawan Raj Feeder Health and Family Welfare Department ning hali yang ada ibu Sophie Evangeline. But hakan ka singi ginya terjemut halor ka topik bangi ka sexual and reproductive health. Te shabangin sedang gidon lain hut hang ni ki real shampang ki experts mo. Te sha ki bapak bagi basngap pilak ban itu ila deh. Ada Dr. Y Shapong, MD Pediatrics, ada Bashit Sumari ki khynnah. Kublesibun ha. Ngadai Dr. M. Shilla, ngadai gynecologist, lagi bapet iki kine, but ngala shongkha na kam pogam. Okay. Hi, ada Christine Ajer, adolescent counselor, adan hapo Ganesh Das Hospital. The Kublesibun ni pi barok lain hut pilak wan pelak pon nam tangan ka podcast. Kong so pi merasak mo. Ho Henry pada pi lawan kenang-kenang kenapa pi ban ai ka ji kai ba ka pencahaya kini ki bapet ba snap. Jangan ka podcast se bun ki ki kena sam lalut. Ti sya bangin sedang mo ngilayo so bun kita ki perspektif lene kita ki jing ya kren halor ka kita ka jing mut ban khie samla ne ban ka jing sam lalut mo. Ti kini ki kena hi kala batai ka jing so thu ki ka tum ka bot so thu Henry kum naka liang jong ki professional mo haka jing trekam jong pi te ka kata ka jing ki samla bat ka ka bajai kin thei ni sin tang ki hapor ba ki samla haka liang jong ka met ka phat Te maksud man omang mo. ha Te jing khie samla da parang ki puberty. ha Te kidan kita ki SMR mot sexual maturity rating. ha Kemudian kita 1 2 3 4 ta. Te kumi hakishin rang. Ka dak kashin nung kong baki khie samla. Mot kade ka por baki dap khandai snem shiteng. Kata kamot ba nung kong ka dak nung kong long ba yakini ki khot pleng jung shadang de testis te usdang ban he kan. Te kadang mi ki benai dang he na he kat kum baka de ka rukom. Te kthei bade ka first sign ka dak ban kong ka de ba ki sedang ban develop dan sedang ban wan dur kaneka kini ki shadam te kata bade kade hakapor news nem padang news nem mat khat asnem kasdang shwa news nem te ki form shwa de ki breast buds ki kami shwa na kong breast buds mot shulong nang rit pa te skuski ka sa dap sa ka kolong ka sop sa ka kleng kita ski dax kum ta ka kum badipan wan ka dur ka ti sya bangin ngin kali bang ka jing kali babut ya kan mo nang ko aban pen so thu ki nang pa binong sam ki kamot yu kata ka sexual and reproductive health Masyong ba shlipa mangane boleh the sexual and reproductive health ka kamot tang ka jing yat tang jong ka met ha ka phat re ka deru bat ka jingmut jipakhat ha bat ka jinglong jingman jong itai khna samla ha ka imlang sa lang mot in society te hakata pade ki ka thup lang ya ka jinglong jingmiat jong I long kmi shwab in armet por bi armet hadu in the kha hadu in the dep kha mo te ka ka maternal health ka we de kam family planning mot ba muno phi khat ban pinjlan khot te shbo maria tho tang te ki ong nang khna palat pat kwa ban yo khon ngan le kumno ba an pinjlan shwa ken ngolo mo mot ba pida prakhat ken an khala no de khom de ma shu long shongkha da sni kat balong kat badep stu khala no tep da te shbo la dep kha banaru pi ong ba em kamet ka don kamban pen biang ele de namar kum shbo la ban tunas nam ne la ban tolot ne no shbo ngai por de palat arsnem shbo pa nong to ade la snem steng an khabing sibi khot ta de family planning mo te ka wek ban ta bade ka de ka ki infection ki khot ki STI to sexually transmitted infections mot ba knyang pang ki ba yo na ka jing shongkha okay kata la ban de la ban pang shin rang ne ka la ban ka theru mo ka wei bade ka de ka RTI mot ka reproductive tract infection kata ka mot ba ka dan jistam kum ka knyang pang bala ban de ha plakhon ne hajan plakhon kum ki ong pelvic inflammatory diseases long hajan plakhon in kap te bhai Dr. Marina
Te PID. Te kawai pada kalong kum ka UTI. Yang sakren kampun sepang kata kalau mar kam jelai te ka pun te kata ada urinary tract infection kemot ke badan kenyang jingpang haka pelau penci dan ka rinti lek penci. Mo te kawai pada badan kam kade ka gender based violence tengmot ba jing shat thombor. Te jing shat thombor kemot kala pandai ka basu sha leben ne kala pandai basha shock ne ka long abuse can be kala pandai psychological abuse, physical abuse, kalau financial abuse, any abuse. Te kabai ite kala pandon assault, it could be sexual assault kemot ba ki kalau long kum ba ki let hombor ki benta kentai sbo ne ba ki shongkha tamba ki shu le ben knyat ben kentai kumda te kabai pada kadai ba ka rape. Te ka rape na kini knaret kam dan kam na magdang kirang san ki pada so tho pha ka shania be ki brio kam dan kam ban berkat deka date rape. Date rape mot ne ba ki le she sha kem no shu le che klau shu sha rape nde kumta date rape mot ba ki thoi thau to brio. Te kyong shmo ki ong yalit kai shi stai mo. Te ki brio ka jing shania so paralog te philai. Tang ba hakata pod da philai don de brio bla tmu snew te ki lem no ki ai da ka jing di ngam godon ka be kes thai shen ni po YouTube ba ki ai jing di kata brio shmo kam tip shmo kan long phim te pe ro am ba phin sha le kum ta te tang ba pade hakata pod ki ai you po jing di namar ki don kini ki ja dawai em kum ki drugs te ki shot ki roofies ka generic name de rohypnol te kum kita ne ki lek no ki kam don jigsma kam don rong kam don jing matru ka ba pher te phinum tip ba ki the kata po jing ki pon jai don ki kat ki ke tu ki pon ha ke ba yu kam kwa hi man ong te kerteng mar ba long kwa tip ki kita tamba ki to ba shit milen man lek ta ki tip but ki penekam de kita ado banta kata company basna roofies em lapun color blue no kata mar ba thai mar sha kata di dawai di sha bla nekam ki betane ki kom de kita ki penekam bakla te kata dia tak ada ngaku aban seneng na kamtam kena kentai ba dapi di no jing di nei waju shim bala plate lupa ka jingtap jong shibo ka bilar biar lane ka munda de ka kan mena rum de bala plate lupa to ka kan lilehi shim hi dapi kwa bandi palal ka don ka mon bandi plehi kata jingtap plehi kata ka tin di lan sen bla yo da kata waju klumar nong ong le chwa pankana ang sawan tu ne ong li shat shwa de shat ang sawan ne ong kan choi te oi parlok te ba song pas kat bangang ang sawan di biang waju katu kam da dan menum no pshania ban pej da phi bam la ban hang tu ra lang bat phi ka chpilai mar ba ki det ret tan ne ki ong ba iti bru kam ong te em kam ong em mana kam mot phi consent Kadai. te lani shbu iti bru shbu ong ho yes bu berngem te berngem phi ra ka tari ra ka waj berngem ru ong yes mana ru ka tar ka phi te consent te kum bun te phi jang ta Te kong pila nem pada ben rap shu halal kita ki jak jingpang pelajar menema ki UTI ki RTI kita ki we de ki kita ki jak jingpang ki ba ki la ban yo ha ni jing shongkha kloi than kedai nalor kita ki STI RTI kita khoi bila mention ni Dr. Shabong ka we ka bang kwa ban highlight hang ni ne kedai habai shongkha kloi than ka khumut jong ka pelaku ji ki kentai kalong very vulnerable ni kalong kloi ba ban yo kem kita ki khnang jingpang ni khot ki HPV human papilloma virus ne ki yo ba ban sno ha khumut jong ka khumut pelakon kham tam ha ki be ha bai shongkha nang kong do par ban khana than te ka tu de slowly ka pan suki ka pan develop ni pan poish ka pan yo jong ka cancer jong khumut pelakon mata daw bon sen ni ki khana em ni she ong ki ba yele ban avoid ban ye shongkha kloi than namar ba ka pelakon ju phi ka pat long mechet kam pat long kam pat
form bah ban ong ban la ban penyada ban bit utau kenyang jingpang HPV kham tam ha ngo jong plakon de kani we ke jingpang ka ba ngit pite be India kadi ga we ni ki jingpang ka ba long ka ba kenrei ba ti ka ba bon ki ba khlat na ka daw cervical cancer ta daw ka preventive aspect kadi e pin avoid lani banum ya shongkha por brang khana tan lani lada hap ya shongkha pa deru have use protection ken ba unum yo ban rung tu knyang jingpang HPV shakalin ti kha jong kan thai namar ba it is kadega sexually transmitted infection ka ba bit na ba shongkha ta da ki ong kane ka cervical cancer de kadega cancer ba phila ban prevent phila ban yadan banum yo da ka ba phitip na ka daw bu yo bat kum no phinya da ken Okay, busin yo kan search ong. Belis ni bok yo kan search ong tam. Dre kini kadang kalat linti tu punya dan. Kadang ngambak ra ngatry cervical cancer kadang kayak ke injection. Kadan ke vaksin ru ke vaksin mini khot kidan ki pi ngan batai pi kani ke HPV ni human papilloma virus southly kita ki number 6 11 16 18 kita ki ba kham khlanya kata ban pen yo cervical cancer ya ki kentai then kini ki vaksin ke beran menta kidan ki ba yadan menta kita ki southly le dan ki ba yadan menta khandai tli te kidan atli ki company ki ba shna menta then ka sarkar duk menta ka pat ai hakini ka immunization schedule jogi khana tai dok shabung kan out ta ki thiet hi na tab di ki ai injection ki ban yada ban num yo ta ke HPV bakan yo ban kelalong cancer po ta ka khun plakon Hangi ki doktor kena tengi ai kendai sana dok kat saus na. Te ngi ai Yang tang tahu injection. ngi ai tang ar nya. Te tang ba da la palat kat saus na bade. Phap ai lai thnya ken. Usual ai thnya menta. Ar nai din phi ai yang ne ba ar. Dei. Den druk nai dit na kata ka sin ban kong de. Phi ai bang balai. Okay. Te uni biyong gini ki strain nem tu khadre bo khapra ki bajuat bagi strain ki badangkai ki strain wadu shun rang ru kila ban yo cancer jong penis dan em ba ki yo cancer khaptam ki shun rang bakram otcher te du jo hi namaru de STI tu ne ru de sexually transmitted infection but kaba kham pher ni kalong ba bon sen ne ki STI ni sexually transmitted infection yong ba ki yo tang de shongkha ka mut penetrative sex na ni kyong no to ki khna samla going all the way in re kam long tai HPV dan ki jait ki STI kum ne human papilloma virus kum kane ka pubic lice kum ka khsi nanta kane scabies nang ta bade herpes zoster type 2 ru tang skin to skin contact smot spray ka phe bat rang kila ya don jinge day mot ndi bok habda le kata ka shongkha ka ha penetration ru ne tang bok ya day gum to nakados ka doru laban bet STI Teki iba kita ki signs nili kita ki dak ban panpau ba pilayo kita ki jingpang. Kibon kiban complain dan kibri kiba tip kidan jing infection ru it's a silent infection mo dan padi kibadan ka ki symptoms ko makin ong ba ngi so try ko po lani ki dach tai po lani mi jaklia discharge ko balong foul smelling lani ko balong greenish or yellow in color kung kita kan kishinrang pa dero kin mi ka jopo na ka lenti pi joki te kidan ko mi khnyang you know pila ban yi ke sign of infection symptom wards pila ban yi lani pila ban mi iru nde si sen bla dan ki symptoms tamat si sen pila bakalahi hatakalenti am pihak long pikir ban sumar bahai ladi ban le check up te balik peni tang sudan ijing sitam kandet ru ban screen Tangan dan kum HIV yu ta screen ke screening ko man agan biang sya ka cancer ru ka cancer ni dan kam ba pin hap da dan ka cancer ban yu ka screening ke de ke method ke ba shwabi ki bru ki su tho ba ki dan ta jing pang cancer ki la ban screen ye le de man ka pol ba kin de ki doktor bikin le kita ki test kan ban pin i dan em ki dak ki ba kdiat ru pin i tho ba sakala kan la dan suangi lanon le pap smear chubo ngam tip lanon hab le pap smear tano sin chisnem usually ki shiong de shi sen pila ya shongkha kumbang ang pi ka cervical cancer ka de bay gibit na bay shongkha te shi sen pila shongkha to but riu banai hadu shi snem hadin dan gibong hadu arsnem ru tamba pin hapan senang ban le to ki screening test kan
ya ki bapak bas ngap paro khot ni trai ki kidang perkhat beling ya kran sepang kini khot ni ben kani ka channel ni ka ditang kita ki adolescent ni kita samlalut ndre ke ka bangi ngin hap ban kran ni ka long ka jing shisha na marba bon ki khna mata langi pe amde sukum ka por ka juk man sha mo la da ki break ya shongkha man sha ka bot detang antai kla ya tho la ne ki kwa ban yok khon yok ti ndre man ta ka la compare ka juk ki khna mata la da ki pe ki statistics ki lap ba ki kini ki khna en pas la ke samla ki la sedang ki ban ya shongkha handre ngi kran sepang kini ki bon kini ki jingpang na ne kini ki problems ki bala ban wan la da ki pia shongkha khna bangin laj ben yo kita ki jingpang mo di ka kwa ban yo so ne kom kristi ru ki don em ki cases ki khna samla ki ba juwan shapi kum kita ki cases Kumain kran mentare siya kanya ka sexual and reproductive health. Te hanga ngas ngoba na tu bakidang kumoyong i Dr. Shabong ba hayeng na la school. Ngi klam hikay te kumba ki gitu ki interviews that some of the schools ki skip la niki le aran la niki ong ne mdan kamanya thu te ki mi paru kimbatay mo nado pet kun pidang nado ba pidang la kius post nam ni klette bangin batay ni smo be baka school kan batay ki kmi ki pa ki ong ki school ban batay ki school pri ki ong ki kete ka kamaram ki kmi pa ki khana ki long confused then when it comes to the sexual life with them ngim kran chapang sex mo be on but sex is very natural hindi ki khana ki pet pade daka way pan menta ki pet ba ki pon na ki blue films your education nang to ba ki ai baklate hindi kade natural kade bangin kade ka ba kap mo ba kade babhay da hindi ngi komboy ong imam Dr. Shabong biong kidon kita ki rape date kidon kini ki crimes mo chapang ki khana balik aja atharai ba ngi ki khana samla ki khlami o jingi kai ki pet not ki to ki videos ne ki ba ai jing mut no ki oh maybe sex kade kum ne ngade ban le ben ya ka kan thai ngade bangan show ngade bangan le ta ngi la miss no te kata ka jimbat ta tamang imde normalize ka violence normalize ka abuse mot inde nang ba ndale yun no shu thap samla nga so sin Shiglang tayo kita shut up because ki pet ki videos te mangi kum ki kmik pa ki no hinkai ngi khlam batay te ba mo sex is a natural process andre kamde gen khun ma pin pet na ki video ba pin yalam baklai phi Hindi kan kata kadang kay khot ka sexual coercion ngamot pe ho kani gan met nga ka shong hanga han lek noy ka met gen da shbunga khok ong nang kong ba lek ta nga kham sha ngam wa nei te kam kindi ba kin chu berngam la ne kin chu le da ki kam blackmail nong na phim lek ta mangin se thu briu lek ta ngin chon do ri phi ngin long viral kam de ban kum kata ke de su thu ba himla te ban lek ta kam bakla ke to ka we ko bang kwa ban at tan dai ting shi shim ba kani ko problem jo kini ki khana samla lot nei ka dei hot ka problem jo ki te ki that don problem ki sawan ki doctors ki nurses ki counselors on ndai nga ngo bangi de ban tip ba ka de ka role jo ki kimi ki pa ni yeng ko malong nei ka role jo ka community la ni ka imlang sa lang ru ka don ba pin pet la mi ki samla ki ba de ha po ka community jo phi ma bala de phi shu e be ki kum to kinala bakla kinawan singi ba kino kita ki hikai ki de bang hikai mar ngi haban yet dan mano ba batay batay kai ki gen mangi si ang peer pressure ru ki parlok le ni ki para khana school le ni para si parlok kinya batay do kumwe ki batay tang ka fun part of it mo ki jing sobahar ki jing le jo ki batay ba de ki consequences dan ki bring shongkha tang kum tur la tum konse you know kita ken long ngimpat yo ban hikai bahai teng de kata kan ne kapat kloy ban yo khon te kapat met jong kala ne ka jing mu kha joka ka kampat ka kham thumu ban yo khon sujan khat ba shu long ta gen shu uto shinrang maybe teng namon tang shin ta ka thep sale be mo teng shinrang sale be there's something called sodomy mar mod ba shinrang le be ijot yo shinrang hi te wal kata long jisa ta ma lada ni ngakran shai da kumni imburi ngim le rai kibru ki osngo ni ngikran te kiru de sale kum ta ki thu ba ngi de ban wat ni rap ni thu ngi hap le chita ma teng nei kim not ong haye roma de haye ni ke pa you got something called intimate partner violence tamot uto samla le ni ulok hi ba le ben haye le ni teng ide i pana teng ide i long ino hayeng ba
Ini marjan, ini iba jan hati, tenting long tada long kini tuh no hayeng kan semang taruh insya keben man, kimnya nan mangen iki, tada dia hikai iki, kuno kinle, baca no kinle, but kinle ayu kan. Te sakawi ka jing klip amene kom bangila kan sepang kata jing poi banai le kata jing khie samla iki kan thei bat semrang komju. Kumno kita kilat ban sumar le khnang mengin lait ban yo na kinu kinu ki jingpang pada kain hapon bang poi banai ke ek kilat ban pen sumar le ban pen khoj ila di ki sen ya ki kan thei nang tari ki sen dang ro komju ha. Pemo kata keben kli itu jing kli nama beli, nama na poi banai ru bunsin deh. Te ngalong pi poi banai tentang kendai senam hado kat saus senam ni. Poi banai nengkong, baju poi banai mosbo. Te lada pim te pilek untuk sekolah, shibo kesan ke shumi kesenam, parang shongkha kelas. Te se uniform ro ada uniform iba kam herong. Te entah te mod lah, shlong kum yap leran di kena, warna kena ro kendai senam. Te takadaw ngi kimi lane inu ni bahayeng kentay ba ya jan ide ban batay lupa peit shibo di kunjung amo peit kun ra kini ki shibo ki sanitary pads te ra kini sa school te bo lupa hapla kanang ba laja bo kumnom ni piso ba ka jhe ka san ka entah bigila jhe ka patlon ni pi adik snam ki check po bathroom deke te tidak deben pong wut kani poka panty ni fi te ban knapin like ban deran te haskul roji shagri ban bo hi athak shi bo school kan theli kam tap shi ai hi gini extra ta pan tamba haka jo ka por ka nang kren kumta haka jo por kwa ban nang ba sungba walle slor ban kam gini ki sanitary pad lane ki tampons namar ba kwa ban slor ki brave kin kam da ka jan mo namar ba le ka jan pinda kaman bread ka da pladep ka to ka akut ka poi banai jong phi laban saj bha ki ka kom saj ru ko thable da ka sabon da ko pja le dum thnam ka sadak te bin ber mlu tiat ko ha ka shi borti ber shi samoji mlu no mlu mon salty water ang ta sa that was ni de ban that ha bedum na pa that was ni ka sngi ka long ka ba khlain bha ban bin yap ki kyang jingpang te bin na pran kam ya sien kumur ka to ka khoite ang that was ni te la yap kyang mo ngam ko bin slur ban ong ban kam da ka sanitary pad mar pale ka shong tak first time ba pim patip lano pun poi tip shu tap pla tang ka shulong ba ja num no ba pim dan e pin ra ja ni shona tip bin kam no ta ka ja ru ne te mar sanitary pad ka wai ru na la da bin kam ka la je ta ka snam su da ne pin brat pathar kumno den tek na shi dan ka hos postale so tan shurum shineng ta ka snam te kan long sat met man pe em te long wan ni kan thei para kan thei ru ko ata man pe ngin kata sa ka wai ki boys ki stan ki boys ki khyang mar ka smas nam te ka snam plat pe tang shu las ma pot em tang shu bo ka to kan kan ta te ka wai bade da pan kam gini ki kano no pan kam ka jan ne ke mo ki tampons ru ngam ko kam ka tampons kan kata ka jing ba teng yo kata ka toxic shock syndrome na ki khyang te toxic shock syndrome mod ki yo shit san mar ba la islam pala tu te la ki yo jing shit ki la ban long yap ler kumba ta ka kumba pangshit tu te ka tentang ka blood pressure ka hyar do ta ba kolong kumba hyar bp hadu kumba hyar jur tai do ha hospital semua hap drip toxic shock syndrome baki use ki bak penkam da ka tampons tak nau ka tampons ngam pencelur be bakin penkam da ka jan mo ba la dari ki haban penkam kini ki sanitary pad kini ben bread rumah kumno pin bread de ko bread de tin song no ko khubor la net ka kot de ban tap plastic song bonsin da ka kot khnang ba kanum jren snam sa te do jri ne te do no telai ta kata ro kaman bread ta ba kam ko ai bikin use mo ka penkam to sanitary pad ka wai gru ka de ba kadan plastic ta po balik im ju peling ba mar ba kadan plastic kalau mau hagis untuk te kadang ke plastik pada ke pen seni ke mariang te lada pi pong kano no ke jain ke pile ban da la dia na kata ka the snam pim da pila wali bo palat prakanta kanang ba pinam yo ki yang ki yang pang ke ba de tang ke infection ki rash ki ru ki ke dai de na ka dai ru ki no jutro da ka to ka jain le na to ka pat pi side no da ka bet da fi ko ban le sabon wa jule sabon bodan scent
mar ki ong ba ki ron jing ong ba to jaka le pin che jong the kam de sun tiu nó kam phan ber sent sedrek ni small bi nó kam man le sabon small bi palat nó kam la man ong hok nga smo te klea ga small tung tak snam ne le sabi tang da ko ko ba le sabon le di sabon i ba jam nuot ba hoi jam nuot i sabon mo sabon klung tu jek sabon ba shi sum klung to de gitu te la ni sum bet ba pha ba le da ka ba shu sum bet da ka bet sum pejat ni sum shower ni ka pi le kan te kita hi kan thai te tamba kita ba khoi ni sang ni man kai hayeng long la ki kan thai le ni man ba jan i te khna mo ba tai hayeng ke te pikli bes pangki senrang ta senrang ru kidan hi la ka jong ka benta ban he ban san te ki senrang ru kidan hi ki ba kta ki namar ini por kidang khie samla na jinglong khulung khna kan san ki shukla samla khna mo te tan yang go ko mai ba te kum tak sur jonga shu he sur het main san kata ka connect se do shu kleng shu mi persen la isne bru spich poyet tan kata ka kta namar ba shu bru ba phaprio bi khulung bi mo bi skun ha sasan long kan namar kan ni ka tmor ka yar pi por ka ke samla nin ko kan ni ka dur ka wan dur ko mai structure ka pher ha ka sedang ti hormon san ba androgens kyo kita ka long senrang lo kan ni ka dur ka long square to ka ngem ka te senrang ki pher ka te nang skun na klong de im jo dan le ka khale siang te sam ni confuse mi to te senrang de ski de na class tang samla ki wan ka dur senrang te teng ma de galong ta kini ki khna ki sngo si te lam ma ki dang long kum kikindit kin balik kalong taso balik kalong mi persen ni balik ngas ni prium ni balik ngalong ni balik mi snyo ki stang man hes ki ksa balik nga hek sa kam le jim balik ke at ni ki ksa sini shrum kejat bersekati balik ngalong kum ni te kalong ta ti perkat am kata kawai teng kalong ki long gadan kata ka jing diaw ne ka jing ngo ne man ong no nuru sundang namar ba de kemudian ino no ban kren spak kata de non kupal ne man ban kren ki long shu sa ha jing dum te skawai pada podang ke samla kum ne kisdang saban ibha am kalong kata ka shilong him ta mo sang man ibha namar lang ka ke samla ka mette ji ong ka quick ka met te ka ke samla ka dang ibha ti shu ti bi bro de padde ka por ban ibha ti mi bha shu ibha bar bar ya ta siliang nam don aliang to ko ni ji nge jang ta shu long shu ibha yo bai to ke mut te de ibha siliang te bi de khambrai ru em ti bi te shu bo ki por lo de class er la pendom kelas kuliah bijai tu ta kunna ne lawan susi no te bang susi do to nang to pusang di sang ibha na di we kita harus bu lek no te bu pat kwal ni pat di pol ni pat tres bu te kire ki pakat la pentat te mya yo shu nga mya dor shu de strong ki pakat ta susi do tenteng ki laban ki shulong kim nang krekot shu ka ta mo kong gusti tenteng te na shulang ki me ki na la shong pasten Hes ka pos ni mju krekot compare se mde gede ba ki kade ka baki sedang samla baki try ki try again ta se na po ta dum batre nong no feel ma feel jaka ban khel kot ban pas ka kot man pas class 10 shu persang ni samla man te na man ka por phi la persang at bun sen la ti pis ngoi la de banga de plasa kan ta de ngam kam job kan ka jingele junga banga jing thmu junga mio ke nga kwa kapan sosi kabishir kai ga jo kam sosi perkat jo ka jo teng perkat ne do pen man saw sala diru teng long ta den dong bele ta love triangle ta sen mde ga de ka kam perkat hi kata tla ki tip bade bak si long hi kum ta bor ni kan ka por kan sa ja hi kan sa wan la shai ka lawai ka ba kam pernai teng mot kin so kum ta te sakawai bade ka long teng ki sngo pap eladi bakile Kaei baki ngom gade ka pop kain kum ka masturbation ane kum ba penhun la de te kanono pile ban penhun la de te la ne gadan kini ki jipos neo ki pos neo spang ta ke spang ka sex shongkha man ta den teng den dala te ki ni mat ka tu ka de ka jing
một sneer show paling ngap long ta long kapop thai ban ka ki kenot no la di ni show long komba kenot la di te kam snat kita di jing kita dan ke jing bade kita ki kumba pi keren neng yong kita ki STI kita ki UTI kita ki RTI kita te kumno dab kin ya dal di ne te ki STI ek mot ba insa keren ni Dr. Marina thai spang ki ni ki kondom ke te lada ki pong kondom ki practice safe sex mo mot ba ki dai la dia te na la dia ru kita ki lok jong ki ru ke ya da ke ba ki kam da kita ki kondom ne la da kim ot share lik dim sumba mar ba da ki sai sum ki di ban track yang tu propose mot ba show tu do jong ga yum mot jong ga kali pin shei shudang di ban tan ban pen khoy tu te ki tur di ban lek saban ki ba clan just da ko shower ne I saban ni ba ti ngaku ban pila batai spang ini gi STI i ba mata kawan so ka jat jingpang pangisi song pha kan ka PCOS dan ka PCOD de ti ka kata ka jat jingpang ka PCOS and PCOD kade ni siya kalong ba gini ki ovaries ne kamot ki leng ki thai te ki dan kini ki cyst ke okay te kesrem ba PCOS PCOD kesrem tama ka dan ro hindat ka jinge pair mo ini gynecologists batai te ka PCOS kalong ba kidang lung ba gini ki peleng ka mi atau ovary ka pelat ovary kidang lung ba ki pade ki ba la biang kidang lung te ki bonteli ki sno halor ka shabaj untuk ovary but ki kala cyst kan kita mo te haka PCOD bade mod kawai gade PCOS S mod polycystic ovarian syndrome kawai de PCOD polycystic ovarian disease ke srem hane tamba PCOD bade kade ba ki kamet kan the ne kidan ki hormones mo te ki hormones di ba kidan estrogen progesterone kitengam ta ngam ba ong da Khasi na ba orang balik ong da estrogen progesterone da Khasi the estrogen progesterone the kita ki atli jong kan the kidan bi androgens tamba ha PCOD kadan ka bon palat ki androgens ki duna bade ki estrogen but ka progesterone tumor kita ki hormone kan the ki duna bon hormone sedrange nakata ka daw tikini ki bayo ekani tumor ki kilaban mi teman bun snyo tam hes snyo tam ka dur bar ka shadem dane ka met ti kijat ha shal den jikshong mo te kini ki hes snyo hakata ka ki snyo ki jiksha bak bam itanak ing dur ka dar shmu mi teman sana shong ne interview pi skaya me nga shmu mi tomorrow do snyo ta long ta nang ni tar don grade 1 grade 2 grade 3 ka shong ka jingjur kata androgens kata jing hes snyo mo tamba pososi ka long bado snyo khie bado hablot te long selen long thap selen te long ka stang house snyo na khie shawai ki banta bam nang kam bam kwas snyo bade ki ben sadem ru pun snyo mo te kata kawai ki sngai ma ne sngai dan ki basangai dan hi basangai te ki babi undu kin bi persen mar kalong oily skin very oily skin nang ta kwe ko ba ki la ban su thu ba ro de ba kam jubek ka poi banai kam jubek ka long very irregular ka cycle jong ka menstruation jong ki jing poi banai te te kini these are some of the things ba pila ban tip ba kini khana ka don let's see jor bharo boy na teng ka spot shubong dot te kam long normal ken kam normal teng tham poi banai arnai poi banai te ngi ki armet ki kam poi banai mon mar haji sisale kini ba don PCOD le kam stam man armet stang na ki sumar nomar teng kan ne slam ha ka met prio mat ka thei but teng la da phim sumar le te kadang poi skiwe ki bakam sneu shisho ki jingpang jong ade te mar ba kawai ka lam shaka jing keu ka khleng mar sngai ka khleng te ka na keu khleng ka BP ka keu ha te kawai de ka shini ru mar kidan ka insulin resistance ke long shini ru kan keu ti kha pej ba ka kombam
kemudian bam kin ba ki kap carbohydrate sini kim bam tang ta kleng te ma ke bun kleng bun sini ha met juki te kawai pada ke la ban yo sakewi we jingpang wat hado ka pot ban yo cancer nakala islam tan tim sumar ke tada bidim sumar ba mo dawai tengmat kamlong ikum ta long dawai ta te ki hak ban kini wang pada ki kita ki kumnu ngilak ban suman ni kini jingpang pada hatu ka kwat ni em la deng yo apa kanaru ya ka lagi yok ban lek pak peit pak sumar kidon kita sebab le. Kita senam, kita juga ultrasound. So many things jing test done. Dia confirm dan sisa kata jingpang, then bisa sang ada way ke. Maka dawai ru dia bendi testa ba hadut ong doktor sanget teng dong di brio ki sanget no ong so day no teng pidi tang arsengi lai sengi pila so you'll not be like a magic te ba pin maria ja lu kita ba ka persen udang ne teng habdi di ki benai teng de ki snam ru teng dah hab khot the sway with doctor mo ini ne teng hab pas wo bope yek sini endocrine specialist bope yek sini bope ya kata ka bope ya kata BP makio bope ka kleng teng beda ki susi pala baleng is rang baleng among ni wo so sar baleng apor nga mar gini ki brio ne kwa ban pinhiar ka jing khia jong ki laki khiar tan 100% jing khiar ne kala arab si bon jing pang ma teng ka juat te ka kleng pina pe ka po juki ka per hek po ni ka ek poro maka de ka kleng sura ka to sop ki hapo ni ki liver ki ru sop ka kleng sudah te la ki long tane teng ki long susi ki long ki yo ki jat pi ki jing mut berkat ki ba susi mara ba into ta habelam sa shu kumini counselor ni psychiatrist na ken counselor ki no pet should exercise Julek ta ki pon ki lat kinti te pinum poi shu to kata ka pot ba pinyo kita ki jing pang ke ba kham sniu ke lahi ban pilahi ban le ki ba ban dam ke ne ke stop de pi so ban nakran pang kita jingpang mo la dang ngi la ngi tip na dang mi ir ba kana ta sim dan ma ki la ban numpat yu in mo early detection kan dan te kumnu pada ngi pidan em kan jam message bi pila ban kin tu ngi pa ba pada ba pet long sha ba pin yo ye kita ki jingpang ba pin wan ban test ki ta ki shei bingi de ban let ada ngi kwa ban let ki test mo ban prevent jum ta ka PCOS mo te kum gitu kam dalong physical de ki symptoms ki long hi dam balong kadang slight difference because ka daw jong PCOS ba daw PCOD ka pair te ta daw because PCOD de ba ka de ne hormone site ta daw ka kham jwa di kin ru nomor ba kum shu PCOS ne tente prapo persen kadang lab nyok pon da pasuk te kum nu pre ki ta ki mo ke be de ben le kana mangin UI la rangi la UI kini ki symptoms te shei bingi de ben le ne kum nu kita ki health facility Let's kinu ni doctors ki hajan do if him don come feeling mare shei kinu ki hospital ki badan ki doctors ki badan to at least basic knowledge kin don bejita te nang to ken kin sadara ki fi ki test ki la ban le hang to hashno pi ru ki la ban like thyroid function test ki la ban le you know ki blood sugar and all that ki la ban test hang to te la ki sham badan e pada kin refer ma ki ken any guys and we don't come and offer pediatrician any problem of pediatric related gynecologists any other health centers ki ba ki so what balik chata Bekum ultrasound deh ke scanning te kan ka PCOD pinda ba don palat ikat atleast away ovary ketang mot ka petikan apa ini di PCOD một ông thanh lại cân bịch pang jing pang badan ngi klet pang ka diet te jong ki khana kham tam menta ki khana shani sha sor te ngimbam te ki jing bam batte so we eat more of processed food ka ngibam ki te ba shu di tang san net bu microwave ngimbam shu ki jojer ngam and kin one ha junk food and kin one ki khana hapo hospital with menstrual problem the kili diet jong ki bam ayu kimbam healthy kimbam by tiffin ro sausage hands dia aja frozen food and then full of pimple sakarai ko sakar anemic the kli
bam you kim bam ki jait kin bam ki junk food kila bam junk food every day healthy food she sin si bana rok bajingjar ka kim di te ngim da don kam banda ong ani baki don ta ka jing stom kata ting hap check te ki bam you le se tang na ka diet ru ka weight jong fi kala hair ki pimples jong fi ru kin duna even kan boost ka self esteem ngim don kam banda dit awai than ru ting tang ka diet bangi change ni healthy lifestyle ngim da don kam than ba ong ba ni ngala ting la yo ni jingpang si bit di Google ani ngala download ani tang ba ting di tan ka bam bangi ba like they tan ban stress te ban ong ban le siang ngala don ko mangada pang i la Google bet ngatri kena mata bun balik Google ani ngala yo ni jingpang mo la lap ka ting nang tu kidang depress te le si tang da ka diet ru te ngi hap encourage te ki kena ba pendunai ke bam jangs pila bam jang si sin simnai andre at least bam healthy or you can grow your own food fit home fila yo bro singi de si sin ste yo fila bentung don keper from don kami don keper fit like ki pat and kan internet nalor khala shit mentang im don ding sure de fit home ki jor la pengar la yo a healthy food kim don kam ban kitu bam either way le si ka to encourage kiru te pada ngabam something bang ngap thung hi manga kin long be maybe mo andre te tang even tang ka diet jung kiru kin wan am high school kin ong kumenang ayo iwe kena ong ba shabuli school and they call her some pet name you and she's having anxiety itang pa kali eru la tieng kayu because ila shabuli they just come and pinch her ki wan ki she eat ba I come healthy mo they because my pada ikme jo eat pala di eat kat be quite I bam pizza chips this and that they ngi kimi pa ngi eat pala tambang ngi kelet rute ba ka jing bam ngi ai ro ting ting ka pens ngewi ti khun te nakata ngi gain weight la ngi kim bam shu ru ki like no so kalong rumar ta kadai wo pi ong kala long no ka lifestyle change mata te kim le kai than shu shabar ki le kai ki mobile ki hiya there's no exercise kim yo fresh air ka jhur kim bam ni ki to ki you know processed food mostly junk food on her surok yo bon te kum ta ken ti ka lifestyle jong ngi man tak la change ba ting yo ki jingpang ki bangim de ban yo la dingim im ka jim ka ba adkar te in all sense ken ini king la eat pelat la shu ai kan pi order ke pizza ni entah haye mela one swiggy or whatever ultimately tamala de pang shisha pada de shisha de ong fu de ta ka bam long tamo sngat ki percent de shisha pada na ka jingpang PCOD pada kidan ki jingbam bala anti inflammatory kata kuwe du shin dry we de cinnamon to shot sia kawai de ki dok ha pada omega fatty acids ki shi yo he ki tu dok ha sardine tuna mackerel salmon to dok ha de kawai pada ki jurjur ngam kade mo kam tam kale spinach mata pada we ki badam te kum almonds walnuts to dan ki da shi flax seeds iba omle te kum ki to gerap te la dagi ho mo ka de ka sotanat kata ka point yo right kong Christina marba ultimately ke ka bangi bam ho ngi lam kom no kon dan ka connection kata ka reproductive health bat kata ka kom bam sunga henry la ka khran ke immune system pi ka kalong ka met zo pi kan kamla te banya dai la de ba pin yo ka do ka jing pang ken bat la da ki sumar di om tang ban chu sum chu sat tan man ka pon de ke ba pi bam ru mar ka tu ka kamlong important chu chu na ba ka rung ha po met ka ya chi thiet ki jaw jong ma te ban crunch phang kita beli ban ban bah beli ngi don kam ban biang kita kisna emang ngi crunch phang katini experience bon bah ni ki ba shongkha ni ki ba yok khun khna ki yo bon jat ki jingpang kata ka de ki ba kam ong kong krisi ki dang khna ki bam kai ki ta ki jat jingpang ba ki khna ki la ban yo anda ki yo khun khna kawe ba ki la pa ban yo la namar ki la de pa ki khna samla ki long conscious bal ye ka bam ru ting ba ko ban slim ye kim bam ha shu chur bam so rum bam ko rum di ba te kum kita ki bon ha ki badan ni ka jingduna snam anemia te no lor ki la duna snam lupa sebakin kloy ban pun kanang ban shu kata ka jing hiar jong ke hemoglobin la ni ka snam kanang hiar shu te te na ta kini ki ba yo ki ba pun kloy long kum kini ki khna ki samla lut ki ba pun kloy ki don ka tendency la ni ki yo ban yo kani hypertension ru kham bon ha ki tu nang tap de
kanika diabetes ru gestational diabetes ru kila penyo nata like na kita nang tabun ki social effect ru mo kin pek parok ki jong ki girang school girang ya phong uniform dang style ngang ni ko polang keding ki kata pe ke jeng jeng dia namai kin compare be kita ibadang like lut bat ngang la long kum ni to ka depression will set in nata hadir nang top day nong bamba ikon bini ba ikaru bonsin kin kari ikon ki ba low birth weight baby so baduna ke jing kya dala por baka di bat ki wi ki jing stam ki ikon gila banyo kai nomar ba kimi bele impala sumar bhai lidi sumar kumno ba ni perkhat kumno ba di tai ba ila put so it has a effect na ikimi na itai ba pun badang khana than si tai khol ba ipun adu bina kha bu ka effect ba ken kata cycle jinglong jong ka kebe kata ba tik lu chuo pa pi arme filong kumno ni wat ka ai kulung Kade. Te kumno pada ngila ban yada mo ngila yo asno na ki social perspective ko man chuang na mo on ways how to prevent teenage pregnancy yun man palat na kanjing yo kun khna te nakaliang jong ka kum na phi ma bpd doctor nakaliang jong ka jing sngo jong phi pada ki kita ki lat jingyada bagi la ban shim khnang bangin lat ban ha ban ka jing yo kun khna ka wei bun kong do okay kede abstinence linear what is shongkha kata pinum pun temut pinum dan kini problems ko ane tiki baat de kide long ya hapnya keren even though kibrio ki ong beli pia batai ye ki khna red ye kini ki contraception namar ngau pi ki wan chingi ki doctors namar beli kala feel ka structure jong ka imlang salam kamde tang ki doctors li nurses li counselors ki ki ban pet ya kata kash ki kimi ki pa yen ki men contation dang ki de bandan kata ka role kata ka jingkit clear bikin pet bikin sumar ki pala ni kita ki kon kente komisioner ki bidang khie ki bidang long namar la dingim ai proper education ngim pentip ki lat penyada mungkin tip dei kin tip na para khna kin yo bi ki information ki ba kelas sudah ngibon ki methods ki ba it depends ka hai khna ken kidan ki condoms ki ba lani ki jiri biship pun kam ki shidang kidan ki jiri biship pun kam ki kan thei ro ki condoms ti kidan ki dawai di ki bon ki jat ki dawai di ngimla pan government ta nang tap ti kidan ki injection ru tamai injection usually him ju kwa ban ai ki ni ki khna ban growth mari ok ta pada ye ka growth chungki te kum kita namar ba it is individualized according kum ade ikhna ken kum itai khna la di bala kha ngin penjalan kam slam ne le ibadang shudep ya thoi pat kwa pun there's different ways bangin ai ka ki methods ki bangidon kanam kin jet maki ken kide maki ki ban jet hadin ka jing batai banya Okay, nomor ladang ipat ya kini ka problem mo when it comes to sexual and reproductive health. Ng iba bun ba kini ki khna lada ki haba ka jing shongkha. Kawe ki la ban le bakla do ba kin poi ka jing yo kun khna. Bat kawe ru kim penon kami kita tiar penjalan mo nomor ba ki tieng kawe ka pisah kin pat don ban det thiet te nang tare ki le ran ru ban det pan ni ban ti ki shu ya shongkha kam tu klam don kan jing ya ta kan. Te Seladang ikwa ban ya keren sapang kita ki jingkeli ke bangi don sibu ngakwa ban ya shongkha no ne kimnot ban keli kimi pa mo nakaliang jongka kwat ka khia ka kum i kongresi mo pila ban batai company ikin ba peit ba sngap ki kita kilat ai jingiarap nakaliang jongka sarkar nga tharai don ki balatep don ki bapatep ro ne sapang kini ki friends corner so ngidon hapo meglaya arpo artli ki friends corner hapo east Khasi hills ngidon artli ko manga haganis das but ko hapo civil te manla ki district ngidon kini friends corner ki de ki clinic na ka benta ki khana samla shipau hadu khat kendai snam kila ban wan ngila ban yarap iki lara kumentangi kren upon sexual and reproductive health kidon ki basu ong mo ba ngala bakala ngan let chanu ngala tieng perlok ru koma fi ong ne ken I false information ngan let chanu marsin phi bakla ru ne fim de ban upslam de fi upslam shi bana na fla pun lupa ngimla ya rap sho da pi la kum bakla ni one shwa wood fla bli shi doctors ne pi kwat ban one shi centers ju pi one no ngila ban kren ngila ban ai jingiarap lada ada pi sngo ba modern ba phi ong use protection pila tip shapang protection ro lada pinang ne emban use ke phi ong ang le thik ngan le pan but if nang te teng ko mangi le ai
kalau don kasin balik awareness ki should use condom tau condom ru kim pad yu te kadur jong condom ulong kumno te fila ban wan chengin fila ban yu ngi hap ban pen ngi display fin use kumno was uni condom ru de 100% safe just 2-3 days back ngadang yo ida week na yo miss ngapen don kam kumno ngadang armet ti le si iklam pen don kam ba ula ban leak ula ban pad ula ban don damage ai ne ti fida wan ni la ban pen hikai ngin pen hikai ka pasni ngi kwa be ki khana te bakin yada kan ka teenage pregnancy kala jur palat kadang ni fokus man ka pot te da ki one ni la ban kren kan ni kalong who will discuss about their sexual life openly right if you want any centers ni dan tang manga but tai ki client ni should client dia kan long more of personal interaction im le ran te im dan kam le ran nim kalong confidential im ya thu priu dia da feel subuk menta feel akum experience your first sexual relationship feel ran ye me teneng kong tingim num ya thu ya perlok because as a teen as a teen a 13-14-year-old having first time sex she will feel shy la ni in le ran ni isngobit ni ngala le pop ngala pakalangan le chenut ya thu perlok ru kin ong be am ni le ya thu imei pa kamat kin be te what if ngala ti ngala armet ngan le cheno te de pi one kren ngin la ban yu ngin ya share me kan long confidential what num tieng de pi one ki centers what num tieng kam de ka center ba ngin jat chifi pi bakla mano hi bam bakla manga ama piru ngi bakla ngi la don jing nang jing start ngidang bakla he kam tam pi badang kena ru pi myo jing kai te kum PE school ting ki skip that part of a condom or contraceptive te the fi one ki centers pila ban one te om tang kata ngi le ki pregnancy test ru ngi nga thrai bun da ong miss periods kilitiate pregnancy test kin num not dan le ru ban le as a 13 or 14 or 15-year-old girl she will come num chlur ban le apo pharmacy kan ong pregnancy test if you don't want ngi le ka test ru pim dan kam ya lamba ki ward ki kan long be hapo center jongi ngin le ka test te da ka poi negative kamot fiu na marmen ngila ban le tang ka nutritional counseling la ni pi kwa ban check up ngila ban pha shi doctors suppose kitu bala long positive but if she is a teen tama hapo ka khat plus nem te hap ong mo ban hapen shahi la da pi de armet hapo ka khat plus nem ngin ha ban pentip mei pa la ne ki bala kham he khna ma fiu num la decide de let's say the kajing batai jong pi da pi wania lam da pi mnut ban ya thu hi mei paru pi wania lama center ka dei tang manga la di mei pa jong fi ngila ban kren ngila ban yarap jaka ba pin let la pin di dawai klumar yo pi kwa ban di abortion pills pi thiet pi di pi bleed hayeng de kin dan saki retain products fi yo septic nang tu nang ka kelan hate if you want lihat fitiang kila penyap fitiang wat num tiang pi bakla kadon ru te ka jingiarap ipi kum hais de kum hais Khasi hills kidon gini ki friends corner arteli tingi plin adu Monday to Saturday te kila ban one kadi free Film don kam ong ba I have to go and buy a condom ngam don pisa even condoms ngi I free pregnancy test ru ngi le free kini ki the fee sngo ba fi telot fi sngo telot ka snam jo fi even ki dawai snam ru ngi ai okay ki IFA ki I free so pi la ban one direct hi la ni ki kmi pa yo se ki sngap na kini ki program se yo ni kun jonga bun ki kmi paru ki wan through lamba kini ki podcast kim nang ban handle te ki kun te fi kwa ba fi kum ki kmi pa fi kwa ban ong kum nungan sneng kun fi ru fi la ban wan ngiru ngilap ni kai om tang baka di klinik ki kun wa ki kmi paru kim la ban wan shu ki la ban wan ta kai Kue ngastunat bi ong dei kemi bat kapa dei dia punya dan lang dia teng kemi yele ban buri no kapa no ke kan ni ko problem jong ka kon di long kalong long ka isim lut ke to ko badan la ni ka jing kit kia ya kata jing kuslai bi ma tenteng pa de bu yesha de ba la ban kersan i bro khai ki bro khai mo shu that man i ban stong man gi kiting man on pan mar ba yo ka kan ha mo Shaka haki jaka ki bolong ka try ka bahai ba involve ba namar balay namar ba pinha perkhatang ina kaliang ka kemiru dai kan kit iko to ko badan marui man kuslai ka kon kani kala bakala ngan le kumno kham tamli kan dala pun ile tala kuslai shu em
ngas nomor bun sien ki si wan tang ki keme ki khun ngas ong pa ni pam not yo tho ra menurut yo tho they I don't know ka counseling ke de bande ba la da long hi ke de ban involved as a family de as a family ku bang ong la da ka family ka long united ke tip hai we kia discuss things hayeng no kia kren kia phliu jing mod hayeng bat keme bat pa bat ke men kan kham suk ban takil li ni ban ki problems kan ban ya ka ba numia thu inu noru ki bahayeng bahasa dan batib ka community ru ka ong phil ay baklam tu ya tip kit himapi handai ke prevention ke de bende na do na community ka yeng ki school ki no hikai you know all this is involved te kumbala batai congress team ki don kini khna ki bala haba ka jing armet ki practice to ka unsafe abortion ka jing pun hap hun ka ba la ban men saw ya ka kami ya kata ka kami ka ba pun mo te phila ban pensai shu ya ki no pa bi no sa ki kita ka unsafe abortion wat kumno ngila ban pi unsafe abortion ke de ba ki brio ki lek wat dalede yi ki gilat ban kumat ong bat hap kun dei teng kim tip kino gilat ki bad ki bede bandi ki long ki dawai bandi uni within sa kat tu kat ni sengi hadin ba phila pun phimlong bandi phila dap lai bunai na san banai kum to dan badan ma ki dan ki dawai ki bakta wat ya ka jingkot jikha ji khun le sha le sidla ka te ki shudi kulmar kum to teng ya ka bamlong shu bandi ru ki di ki bleed hayeng bleed haduk bada teng haduk duduk ki jing em ku ba doktor ne ni teng mahap lot hap tang khendit sa si khendit itu bandit hap ne bharum ne shu kan shu bleed haduk du nasnam te kumta ka kata pare ka jingkot jingkha jumka am teng la slam than kum to yo skin infection le sha singi ka yadam bit pada sa ka plakon bat ki wi benta jo ka plakon ba kampun khon chu hadin habot you know infertility la ne ka jing bam la shu ban pun hadin habot te kumta ban le hidal de kam ju long ba long safe hang no ka de hi ban don ka guidance proper guidance number kata jing bot pidi ban yo ka education ka ba biang ma ken mde ka education ka ba ka jing tip ka ba tang khandit kan phin shu le kai teng tei ba phitip khandit phide tip pura ba spang ki e ba phi mot le ya khakliang ka kam ka ya shongkha hakaliang ka di dawai ban jalan ne hakaliang ka di dawai biki mot bandi ta ki pills ki ban ha okay nama ta dang ngam kwa ben encourage biki khana ki di kum to lam da tip ki mi ki pa ba ki nok sumar jum ki ngatra da lichki clinic so da dei hapo class nem kin hap banwan mi ki pa te lada shabangin penkut nga podcast ngatra ngila cover lot hi tu kan ki topics mah be de kan ka topik me kren te pidan em ka kan jam message ka pi ko aban ais ki nong pet ki nong snap ya kan ka podcast la ban di ki mi ki pa ni ki khun samla ki pet ya ki mi ki pa tengah nong ba pide ban nang ban kren ki khon ju phi hadar kom ba ki kin shlur ban wan phi ban ni phliu jumut ki ba phir pide ban nang kum bala phila yalam nanti shwa phi la he pla I ka sngi banai shwa phi shwa ki khon ju phi te pide ban ne thoi ki pe na long kum ni ka long ta ke le kum ni long kan yalam de kan long ba ai ka jing yalam ke betin maki kan yalam maki kan ti ba dei ti ba pha ka ba ar ba ka long ba da long kum no ro ju di dawai hi waju sumar hi dale be si doktor ki bade hi pan pe to ka lain khna ba pinum poi sa ka jin sneu chik man sa kata hi so ban hi de ju hi ba ki kem de ban shemi ki ha ki jing so tho jung pi te pi don wat ki jing ka support ni ki mi pa men nang ni ki bahayeng bahasem da phim dan ki mi pa shuru dani da phim la ha kita ru wan shi ki clinics ki ko mai la ong ni Christine ru ki clinics ke bakala bok sarkar nam ta ju pi ki khna samla lot beren dani shi ki doctors ba ki counselors te nga tang ka tu hi nga trai ka tu ngi la ya shai ki nong pet ki nong snap jing phang kan ka topic mo te banum shim baklai ka jing ya kran jing hani ho dan ki bi ki pa ding ki wan ki ong play pi kran phang ta long ba pi kai kun jing mo ka ngim pen slur hi badan rei pade ngit kade ka jing sisa kom bangala ban bane kade ka jing sisa ba bon ki khna samla masan khie samla hi khadien shisnem ne asnem ne masan khie samla te ki bon ki kes ki khna ki shongkha khna te lada ki don ka jing tip ki jing batai lada pila pet hawe ka episode jing ka teenage ba jing la batai bon ki jing ke bawan bar kan ka jing yo khun khna te lada phile kan ko kam kembang isi ong kan ka podcast ka kwa ai ban ye ki khna bakin make informed choices lada ki shim kan ka
karai gidi bandai da kajing tip ka babania te lada pimut ne pim don kajing mut banya shongkharu lane pi superkhat lane pi don pila banya chi counselor kom i kristi lek ban wat jing hi kai lane pi kwa ban chue shong banya kan pi don kajing kili pim nut ban kili hayi ngasan what is sex ne what is sex education ki kita ki jingpang kumno ngila ban bet ja jingpang pila ban chulet banya shong banya kan ki counsel sngap thai ki sit hi sex education ki khnaru te ngasot ngakamen pi sotna ikan ki episode ban klet ban like share subscribe ikan ki episode ya ka podcast jengi nang tare like ru sa Instagram sa follow yengi ra hong tu lada pidon kanu kajing kili bi kwa ikan ki experts bikin juba ma pila ban comment ha tu kan link bengin ai hapo lada pim kwa ban penpau yang kerteng jopi lada pi kwa ban comment publicly ru pila ban le kata te khubor shibun tangkat ni hanya sign off na khubor shibun ya khubor shibun